Ha kajing persyang ka Blind Lead Trust lani BLT Organization banten rong ya kijing ki brio ki badan jing duna ha ki dekot met ha ka khat sau tarik unaitung arhajar arpusan uba Jitendra Dekhar founder but managing director ka organization ulapin bena ya arteli ki project baka kan hon ha kajing trailang bat ka Road to Branches Foundation na Guwahati kilawan rak knang ban kentiu ya ka roi ka par ki baduna dekot met kini ki project ki kentop ya ka Hope Build project ka balak themu ban pen klan bat pen he sho ya ka organization Kawai pat kadai ka Hope Made Project na kabenta ban ai jing hikai shna sabon ya ki baduna de khotmet khnang bakila ban seng kam lajong habakran uba Jitendra ula pensnguru ya ki jing bagi kendo ban pentre kam ya ki teki project bat kumta ula kentu ya ka sarkar bat ya ki patba ki badan jing terang ban ai jing erap ya ki baduna de khotmet kila ban wat jing tip ba company link ba ka website blindlead.org te hakani ka organization jungi ka jingthamu ka jongi ka longba ni kwa ban wanra kata ka roy ka par but ban wanra ya kata ka baha kamet namta jongki briu ki badon jingduna khotmet namar ba hoik don bon ki NGOs lene ki schools ki ba train namta jongi ru tenre ngiro kum kibru ke badon jing dunat khotmet kumba PE ngaru ya lachong namyo I wat kan kidia ru tengi kwa ban tendrong lem ya kijing lajong ba mo da ka batri da mangi dalade ngi sotho kambha but ngi tip kambha ba kumno ngi la ban penbek ya kita ki jing leni ki challenges ki ba mangi ngi kendo ka jing im jongi ka ba man kasngi te kat kumbalong bentahi ni nagaliang jong ka organization ni don arteli project kawai ka dei ka ba ni khot ka hope build ka ba mut ba ni don ka jing kermen haba ni build lene ni sna bat ni thau ye kita ki lat ki lenti bat kumno ban pen klaim ya ka organization ban penyar ban pen he ya organization kumba longlem ki way rengkat bat kajing ya trelang ba yang partnership bat ba funding ro yangi na kalian jong kene ka Roots to Branches Foundation ka beri na Guwahati ka beri ka organization ka bahe ba de ka way ka ba de maka ka ba sponsorship ini ya ki katukat ni ke project jungi ka beri po jong kene ka Hope Build Teka ba ar pada ni don kene ka branding ke jongi bangi khot Hope Made. Ka Hope Made ka bamut ba ni don ke jingkermen ha ka ba hadin bangila shna bat penmi ya kita ke production ke jongi ha ka ba akat kumbalong menta ni don ya kene ka project ke bangi khot ka ha ka bangin shna sabon longba jong kene ni kwa ban penklaimnya ke organisation ya ke source of income kat balai tendre ke lompat barang sedang tengi kendok hi sibon kicing habe di bat kumno pada ban penyai ban penyar ya kene kam kenang ba longba kini ki project ki jongi ni don ke jing thmu ba ngin thaulat talenti ba kumno bangin generate employment opportunity yaki community jongi kepada ki people with disability hapok jong ka state but entire northeast region te kini ki project ki bangi ni don ka jingkermen but ngi kwa ro ka jingkershan na ki babon ka imlang salang la da de ka government la da de ki NGOs la da de ki individual ro ngi khot sung bahaya pi ba pin sung bah ban one lem ban kershan lem ini hakaba pila ban mentorship ini ban tenrong lem ya kita kijing kia kiba mangi ni shem leni kebangi ni kendo ha kijing imjung keba man kesngi te lada kino ki bakwa leni ki badon kin sobhaban like longba ka website ki jongi ke bangi khot blindlead.org penda
Thọ ha Google kamot bakala mi hi hang to. Habatin, pej bahagi kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabathau bha kam kata ikadur jengki mar bam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki mar bam medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.